The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Barman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Kum ka jingpyrta sha ki paidbah ha khmat ka ïew ka syiem ba ka lehniam Behdeiñ Khlam jong ka Raid Jowai ka la sdang, ki khun ka Raid Jowai hapoh ka jingïalam u Doloi, u Pator, u Langdoh, ki Sangot, ki Wasan, ha ka 10 tarik u Lber 2026 ki la pyndep ïa ka kbai Mooknor ha ka jaka ba don ki Mooknor ha Ïawmusiang, Jowai. Mar ïa poi ha khmat ka Mooknor, u Doloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing u la pyndep ïa ka nguh ka dem bud sa ka kbai Mooknor lane ka jingpyrta sha ki paidbah da kaba ïa ïeng halor ki Mooknor. U la ïathuh ba ka kbai Mooknor ha kane ka sngi ka don ar bynta, kawei ka dei ka jingpynbna ba ym shah shuh ïa ki shyieng kiba nabar ban pynpoi shapoh ka Raid Jowai, bad kaba ar kata ban ai nguh ai dem ïa ka Blei Ïew ba kan nang kyrkhu kyrdoh ïa kiba trei kiba kamai kajih. Ha kane ka sngi u la pynsngew ruh sha ki paidbah ban kheiñ khraw ïa kawei ka sngi kum ka sngi kyrpang Mei Mariang hapoh ka Raid Jowai, kata ha ka 14 tarik mynta u bnai, kata ban ym bit ban puh khyndew, ban pom dieng kum shi bynta ban sngewnguh ïa ka kum ka nongri nonglum bad nongpyndap pynbiang ïa baroh ki jingdonkam. Shi hajar nguh ah kynrad ïa burom ïa me. Ne ka step ne ka sngi kam da ïeng ïa u Doloi, kam da ïeng Pator, kam da ïeng Langdoh, kam da ïeng ïa ki kñi, ïa ki parpur parkmai, kam da ïeng ki waheh ki wasian ki nongïalam ïa ka Bei Seiñ Raij Jowai. Chirup ki khynroo chirup ki khyndieng, wa ïeng u khreh ïeng ki ïar ha jrong ki hukum ha jrong ki adong. Kiwa pynbiang pynbit sarin ka niam sarin ka hukum. Ki dawa ka niam ïong lang ka niam ïong bi, ka niam ïong chnong ka niam ïong raij, ka niam ïong ka elaka. Neibynta wa ïoh bit ïoh biang ïong ki khon ïong ki riot ïong ki paid ïong ki phlang. Neibynta wa stem wa skit ïong ki dustur ki riti, wa phi ki ma phi ki woh, phi ki rim phi ki jah, da dep pynkham ha nga u ñiaw sar ñiaw sung. Ïoh kynrad ai i ka pateng ne ka step ne ka sngi. Wa u poi ïong ka ïaw thoh lang ïoh. Wan i khmat ïong ka Blai ïaw Blai Syiem. Ha khmat ïong phi, ha khmat kane Mooknor Blai ïaw. Ko phi ki warim, ki waheh ki wasian ki pynshong ki ïaw. Wa man jaka puta i thaw pyndep niam pyndep rukom. Wa u ïoh u sdang ïong ka niam ïong ka rukom ïong ka rukom. Wa u ïoh u tip ka chnong u tip ka raij u tip ka paid u tip ka phlang. Wa u pu ïong pha ka Mooknor Blai ïaw. Him ïa kane kum kroh kum krem kum ksiar kum pa kum man snam siang pha bei ram aw bei ram chi. Ïa u brei pynkhuid u man u khuid u man u pliah u ïoh pliah ïoh kti. Ïa u ha Blai ïong phi ki Blai ïong phi ki syiem. Ïa u wan i por i mynsiem ïong phi kynrad. Ha waroh ki khon ki riot, ki chakri, ki tit, ki bah, ki biah, ki chiduh. Neibynta wa u ïoh man miet man bha. I kynrad kam him ïa kane kum kroh kum krem kum ksiar kum pa. Nei snam nei ksiang pha bei ram aw bei ram chi jrong kum kum jrong kum. Ïa u brei pynkhuid u man u khuid u man u pliah u man u hun man u suk. Ïong phi ki Blai phi ki syiem u kdup u ri ïa nga u ñiaw sa u ñiaw sung. U nang chkeh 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 doh chkeh pran chkeh kot chkeh mynsiem. Wa chakri ka niam chakri. Katte kynrad u tu chur ïa kane kum kroh kum krem. U brei pynkhuid ha jrong ïong pha u Mooknor Blai. Am chnong ka am kha. Ne ka step, ne ka sngi. Ïeng ka kwai, ïeng ka sha. Ïeng ka pynap, ïeng ka pynsñiaw. Ka jrong ïong ka Mooknor Blai ïaw. Ka jrong ka ïeng Doloi, jrong ka ïeng Langdoh. Jrong ka ïeng Pator, jrong ka ïeng Wasan, jrong ka ïeng Waheh. Jrong ka ïeng Thakur, jrong ka ïeng Thakmai. Jrong ka ïeng Kti, jrong ka ïeng Kpa. Khon ka chnong, khon ka raij. Kumne ka sngi. U ïeng ka kwai, u ïeng ka kyrhai. U ïeng ka pynap, u ïeng ka pynsñiaw. Te ha phi ki nongshong ïaw, ha phi ki nongwan thied. Ki ïoh pynap, ki ïoh pynsñiaw. Ïa kane ka bynta, ïa kane ka jylla. Ba kam da poi por, kam da poi smut. Wa pyndep ïa ka niam, wa pyndep ïa ka rukom. Hajrong ki hukum, hajrong ki adong. Te ym hoi dei u rah jingïeng. Napoh, nabar ryngkaw, shapoh ryngkaw. Wat da tang ka niam, da tang ka rukom. hapoh ka shnong hapoh ka raid. Ym ye phi u rah ïong ka sying shapoh i shnong shapoh i thaw. Kiba kap hukum, da toh ki ïa ka dan, da toh ki kuna. Te ïoh phi u ap, te ïoh phi u sñiaw, te ïoh phi u rah ïa kane ka kurta, ïoh phi u rah ïa ka sula shapoh i shnong shapoh i thaw, hapoh ka raid Jowai. Wat da sdang ka niam, da sdang ka rukom hapoh ka shnong hapoh ka raid. Hachu! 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 Dap da sñiawkmen iba khraw wow e ïa kane ka warta ka sula sha baroh ki paid ki phlang wa ka niam Behdieñkhlam hapoh ka raid Jowai. Da sdang ka naduh ne ka sngi, da sdang ïa ka bai muknor. Ka jingbai muknor ne ka sngi em ka ki ar bynta. Wa nyngkong ka bynta toh wa khana ïa ki paid ki phlang wa da khang ïa i rah chiing rah chiuh rah chruh. Mut ïa ki bru kiba ïap sha bar ryngkaw, bym ye de bym poi ïa ka chiing ka chruh yong ki sha chini shapoh ka raid Jowai. Kawa ar ne toh ka jing e nguh e dem ïa ne bynta ka Blai Ïaw, wa nang kyrkhu kyrdoh ka ïa kini kiba khih kiba khan u kamai u jih khmat yong ka. Kan da man kani ka Blai Ïaw kawa em ka niam ka hukum. Aram te ngai skhem i wa ka jingngooh jingdem yong i wa nang kyrkhu wa nang miat nang bha ka khih khan kamai kajih. Ym nym toh ruh ka dei hapoh kini ka chong ka ïaw ka syiem, hynrei wat kiwa khih wa khan ha waroh ki ïaw ka em hapoh ki raid ka pher ka pher, hapoh ki elaka ka pher ka pher. Kawa leng ka jingngooh Blai yong ne ka sngi toh kawa u pynsñiaw khmat ka paidbah wa u pynkhreh ki ïa kawi na ki sngi san sngi hapoh ka raid Jowai, ka sngi ka mhop kreh u khih pynemkam ïa khyndaw chep ka bei ramaw. Kawa tip ka sajer kita toh hap ka sngi hat yong ka 4 tarik yong kani ka taïaw yong u bnai, kawa i buh ka jingkyrpad ïa waroh ki bru kiwa ïa kreh lang chirup i, wa mhoi ïa pynemkam ïa khyndaw yong ka bei ramaw, wa mhoi ïa puh ïa deiñ, mhoi ïa rep ïa riang. Khnang wa kata ka jingpynkyrpang ïa ka bei ramaw kam ka nongri nonglum nongkhat nongkyndup yong i, yong man ka jingsñiaw nguh kawa khraw, kawa nang ïoh chuh chuh ïa ka jingkyrkhu ha waroh ki jingemkam ha ka jingim yong i. Kita toh i khubor kwah u e ne ka sngi, kitbok kitrwiang kam sdang ka Behdieñkhlam yong u snem 2006 na ne ka sngi, wa man ka jingpynïap niam kawa e jingkyrkhu ïa waroh ki khon ki riot ki paid ki phlang. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.